Sejisen ngi kwa ban ieng U Trai mtani kapor ban ngapriang sobhaya pi barok ki banon hang ne bat kumjuru pi ki be yapet hagani kapor ka menta bat nganget U Trai udan yangi ban kurku yangi wei pi wei hagani kasngi bat ngakwa ban Korinth hagani kasngi kata kadai naga ketin ke jong Trai naga kitab Eksodos namar hang ne ngini pet haga kitab Eksodos kelenong ka bakat saw ngin yo I hang ne kani de kapor baki kon Israel kiladap mi na kori Egypt Kaktin ke jong Trai ke ong klia bam kirki ya katakan nyam jong ke jinglat namar kamdon ke por yaki bar kaktin ke jong Trai ke ong hagalenong ke bakat ar hey bahagalenong ke balai jong kitab Eksodos bu bleu ong nganda pen I ya ke jing sam somha ke jonga hakmat ki Egypt ya kini ki pailang ki jonga Bakane ke jing sam sobha ke jong Trai ka pau hadu gelenong ke bakat ar bakini ki kon Israel kiladon ya ke jing sam sobha hakmat jong ki Egypt bat ki Egypt ki kloy ban a ya ke aka bakini ki kon Israel ki pan bakaktin ke jong Trai ka hadin kata kilaya mi no na pokri Egypt bat kilaya poi mentapat hangani ke duriau ke besau hari haba poi ha ke duriau ke besau kaktin ke jong blai ka ong bu paro kawan biang ke jing babe hu namar ba ula pelat no ya kini ki merau namar kini ki merau ki lalong merau hakari Egypt kaktin ke jong Trai ka ong palat ku masau spa snem ke bemut kini ki lalong ki batray hakari Egypt klem da don kam kanono ke jing siu yaki klem da don kam ban penbiang yaki ki jing don kam ki jong ki namar ki de ki merau ba kaktin ke jong Trai ka ong hang ne ba hadin ba U Trai ula pelat yaki na kata ke jinglong merau ke jong ki na kari Egypt Barkilaya mi no nang ta. Barhaba kilaya mi wat uparo nganong ipi habula pelat yaki. Kawan biang kajing so benut bat kawan biang hau kajing so ba babe banong balai bangala pelat ya kini ki brio. Mano ban tre ya kani kam bat kawan biang ya kata hau bakaktin ke jong Trai ka ong haba kawan ulet ban be biang nadin ya kini ki kon Israel. Bat haba be nadin ya kini ki kon Israel. Nganong ifi ki kon Israel haba ki yo I ya uparo ba wan be wat kini ki kon Israel ru kila so babe wat kajing mi ke jong kiru na kori Egypt kidon ba bod ba akibreo hadin bala kala ka bamot hadin bala priang yu Jesu hadin ba kila yaj baru Trai kawan biang kata kajing so babe kinong ta kajing im ba mansua ke kambha namar haba ki kendo ya ki jing hakmat ke jong ki namar hang ni ki kon Israel ke kendo ya ke jing ba kata ka jing ka dei ka duriau ka basaw ki Bat kini habaki kendo ye ne kejinge hakmat ke jong ki ong to dang biang boy kadon ne hakmat. Hari habaki yo I ye kejinge na shadin ro. Bat kaktin ke jong Trai ka ong na shadin. Wan ban be do paro bat kita ki sipai ki jong u. Bat habaki wan ban be kaktin ke jong Trai ka ong. Kumne shobangan puli ye ke dekat ka ba kat kendai hari ka kwa ban puli shwa ka dekat ka ba shipo. Bakini ki kon Israel ki ong kumne. Kle ong ho Moses namar bam don ki jingtep hakari. Egypt bamela yalam no yangi ban yap hagani ka riklau hagani kat ka ba shipo opinio I habakila yo I yo paro ba unang wan hajan jo kini ki kon Israel ki ong yo Moses namar bam don jingtep hakari Egypt bamela wan lam yangi shagani ka jaka bat kaktin ka jong Trai shushu ka ong balai bamela le kumne bat ban yalam no yangi na kari Egypt Kani kamlong kata kaktin bangila ya tu hame hakari Egypt dah kabaong tu eno yangi banginyo syakri yakini ki Egypt naba kala kambha yangi ban syakri yaki Egypt ban ya ka banyap hagani ka riklau hagani ka jaka pindi yo I ya ka jing perkat ka jongki kon Israel nganong ifi habaki yo I ya uparo ba de shipai jong u habaki yo I ya kata ki paidin biang bat ki ong yo Moses ki pengkan mau ya ka kaktin Bakila keren yo Moses ban eno yangi hakari Egypt tangkat ta ki ong hande hang ni kile ong nabakala kambha yangi ban syakri yaki Egypt kini ki kon Israel ki bala yo ya ke jing pelat kila dab yo ya ke jing pelat kila dab mi nagari Egypt hande menta ki ong ke kambha yangi bangin syakri Egypt bonsen ke Shillong kumtaro yangi babon habang ila dab priang yo Jesu Ngila syakri yo Trai katok nepor. Hari habang yo I ke jinge syakmat basyadin. Ngiyo I kata ke jinge le, ngiyo I ke jing syakran ban, ngiyo I bon kita ke jing yakendo ha ke jing imjongi.
ngisngo manong ka jingim ka la khamba ba menshwa ban gane balong menta ban gane balong menta ka la khamba ka jingim ka ba menshwa ngi klet no ya ka ai ka ba utrai ulale na ka banta jongi habangi kendo ya ki jinge ngi klet no ya utrai ken but habangi klet no ya utrai ngano fi ngi klet no mano ba yeng hapadeng jongi bat kata ka jinge ka jongi nga makaktin ka jong try ka penken mau bangi dei ki ai arang ipet hangani ka pon na ka gospel jong Matthias klonong ka ba khatline haba pi pet hangni ka wei ne ki parshi ka ba Jesus ukran but hangani ka parshi ka ba ukran haga de khot ka ba sau pu sau klonong ka ba khatline ukran chapangani ka parshi chapang ka jinkan show balabure but habang ipuli ya kani ka de tangshi de khot hanai ka kran ya ka ai ka bangi ngilong ho try ken ka tin ka jong try ka ongkum ne pat ka hima ki beneng ka longkum ka jinkan show ya ka balabure haka lengka ya ka ba ubriu ula shem but ula bure te na ka ba kemen ula late no but ula deno ya ki ke barok kat ba don but ula tet ya ka ta ka lengka kani ngi ka parshi ka ba Jesus ukran hang ne but u hikai sapang ka ta ka hima beneng kilong ki ba kumno u batai yaki naru kal nong ka ba khatlai de khot ka ba nangkong ter ula batai spa ke parshi ki nong bet but ula poi ke parshi ki nyot but kum ta ter ki don ki parshi but hang ne ukran se kane ka we ka parshi but kane ka parshi ka compare ban ni ka we ki parshi ka namar balai namar hang ne ka kran ke ya ka ta ka jinkan show balabure but fin kan mau barabor nganong yepi ba ka jinkan show balabure bun sen ngi perkhat de ublay kan mau ba ublay jubure yalade Harai day mangi kibriu bejuburi yala de na ublay. Kaktin ka jong ublay ka ong hang ni. Sapangan ni ka jingkan show ka baburi. Belarangim su tho tang tangi perkhat ba ublay ulong ubari nangi. Harai am day mangi bari na ublay. Kaktin ka jong ublay ka ong na ka kitab Jenesis ang nong balay. Men ba ubriu bat ka briu haba kila bam yaw tau so bala adong da ublay. Haba kila ya bam, kila suto, ba kila long lungkut, ba kila suto, ba kila penkenya kataka an ke jong ublay, bola ai haga jingem ke jong ki, ba kim day ban bam, nau tau so jong tau ding ba tip yak ba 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 sniu. Ba haba ki suto hangta. Haba ublay wanya haga jing pangat ke sngi ke tin ke jong try ka ong. Ba kini arngot kila buri yala di. Ublay wan pau haki, nganget ban nga suto ikan ni habang kapuli kaktin ka jong blay. Bo blay jongi ubangya ban mapingi syakri uday blay batiblot. Ban nga nget ya kan ikaway. Bo blay ula deptip bo briw ula long bakumno hakata kapor. Ula tip bo briw ula de bam yaw tau so. Ula deptip ya kata. Hot hakapor badang kena dang let jaseng kena ne kidon kita kibalaju hikai kita kipor. Kibalaju ong mo ting pan suto yu kena ki ong ba habo Adam umat bam yaw tau so. Ublay long Adam. Padai nama tahu Adam ulat sangat hak siteng. Dia kata, mau kisin rang kidon pedot. Nah namar balai, ublay Ukraine. Kata dia tengah khana purus kam. Hari kat kum ke Bible nganong ye pi. Ublay klem keren ye ki hakapor baki bam yo tau so. Uklem keren ye ki. Hari hadin jong kata ublay uwan ban keren ye ki. Hadin ba kini kibriu, hadin balada bam yo tau so kile persang dalade. Ba kata ka jinga dei ke jong ki badu blay, kan ya biang ba kin yo biang ya kata ka jingkop namar balay. Men ba kini ki don haka eden ka per ke jong blay. Ki kamdon kaman pong ka dono ka jan. Namar ka buram ke jong uptrahi kalak tap ya ka jingem ke jong ki. Ba haba ka tap ya ka jingem ke jong ki, om yo isu ya ka jing lengkot na ki, hara yo i ya ka buram ke jong blay. Ka Bible ka batay kindet sapang kata ka buram nganong ipi habang ngipet habang kawan ho briu kalong kumno harang ngipet haga jingem jong Moses habo wan hier na to lum Sinai habang ka kmat ka jong uga tang shan ka tin ka jong blay ka ong bakita ki pait lang Israel kim laban pet ya ka dur kmat ka jong Moses na mar ka tang shan nganong ipi kata ka buram hadin bala hab ubriu perkat ma pi habo ubriu umpat hab ka buram ka bakumno don kabamut don kam ya ka jan namar yo i ka jing lengkot la tang shan ka buram ka jong u Handa ka tin ka jong blay ka hadin bo briu ada bam. Yo tau so ula persang dalade banso ken. Ya kita gi jan bo unpong. Baka Bible ka ula panan kam lagi sla. Bat ngitip ya kan ka way. Baka bainong jong ka pop ka de ka jing yap. Bat banlat na kata hab ay ya ka jing knya. Ka Bible ka kren ya kata. Bat kini ki persang da ta sla bat ngitip ru ha ka sla dan snam. Bat klem ka snam dan ka jing map ya ka pop. Day namar kata ublay uwan dalade. But haba uwan ubriu uburi.
ubure ya lede na ublay. Day na mga ta ngalaban ong ipi kaniga parsi sa pangkachingkan show bala bure kan mau. Kaniga chingkan show bala bure day mga bat mapi. Day mga bat mapi. But habau Jisu arajar snem menshua habau wan. But hang nega ktin ke jong torai ke keren ru sa panggalingka. But kaniga lingka kadai kaniga pertai nganong yepi lada pinpet na ktin ke jong torai ke batai. But lingka ke tau ya kaniga pertai. Kebamun u Jisu uwan sya kaniga pertai. But habau shem ya kata ke jingkan show ke balabure. Ktin ke jong torai ke ong. Ya ke bau beri ula shem. But ula bure. Dia nak kemen ula late no, but dia no yaki aka baro kat bau don, but ula tet ya kata kalingka. Fitep une ubreu haba ushem. Ana ong yefi. Ya kata kajingkan show bala bure. Ngaban mapila da super khat mapila da fidegi betray bela. Ne fi julait banti ki tliu paya ne ki tliu pung ni kum da ter ne ha pile ha ki jaka rap haba piti. Haba pisyo nang ta ana ong yefi. Kano ke tiar ka ba itnat. Nekano no ke chingkul show ka ba koridor la kadon ha kata lingka ngin le kum no tharai nga tharai nung kong do efitep ngin shim ya kata ka chingkul show ne ya kita ke ka ba koridor ka ba ngi shem ha kata ka lingka ne ha kata ka jaka ba ngi trai ngin wan ra wat bar ngin wan ra sakala ka jong ke yeng ba ngin da buri ba nama ka de ke ka ba koridor ngin le kum ta kum ka jinglong brio hang ne ka tin ka jong trai kong bo new brio ula shem ya kata ka bala buri ha kata ka lingka bare shim bet ban umra ban bure no ya kata ban bo no ya lade namar kadai ke jingkan show ka bure kadai ke ka koridor balai le kumta hare ka bible ka batai uklam sham la le kumta hare ulalet male ayu ulalet ban deno ya ke baro ka ba udon finde kan mau u Jesu halor jong ka ding pana ula deno ya ke baro ka ba ulong u eno ya ka buram beneng u eno ya ka buram blay baka ktin ke jong trai ka ula yap halor jong ding pana ula yap lingkut nganong yepi ka bible ka batay na samar po ar baka ta ka met ke jong la ngi pet ka samar po ar la ngi puli ka ong wat kis ieng kilalai pan baka ktin ke jong trai ka ong ba ula long bab idon ka no ke jing itanat ha ha kai saya san pulai ka ong fitip ula deno ya la de naga benta jong habat jong pi ba unyo bantiet ba unyo yanga ba dia pi udeno dei na mga kata kaktin ka jong try ko ong haba uyo yanga ba dia pi dia kata ong bala tet yanga ba dia pi da ka dorba kasnam ka jong dei bo su shim yangi hande uda tet yangi namar menshwa ngila judan da weipat ukrat bad utau dei soitan adam udeno nganong yefi ya kata ka jinglong kerat jong ublay baru usim no Mawlong kenrat dau soitan. But mano ba mi na adam udan tangwe kenrat ada pat tip yu blay ba em bau ta dau soitan. Dia kata kat bawang soitan let lut ya kata. Dia nama tahu Jisu haba wan sang slakan do manofi arajar snem menshua uwan bentit yang apa dia fi. Udeno ya lede nganong ya fi ya ki banwan bentit. Namar udai ublay. But kamdan kanono nganong fi ka jingbam hok ha ublay. Lala usu shembait nangikum, usu burebait yangikum tu am. Nganong yefi, kandon bait kata kajing sengo, ngong fi lokum tu brio, ubayo taka pisah na kandon bait kajing sengo, yo kadai jongno re jongno. Jongno kane kadai. Yo wan pano, kadang don bait kata kajing sengo, rem apo jong la dia. Buat ben pelut kadang don kata kajing sengo kata ala dia. Jisus uto ya kata, dai nama kata, uklam shemi kata kajing kan show ba buri udwot ban wan ra no hala dia. Ule yu ka Bible kong ubo biang ya kata hakata hi kalingka bar udawan bantiet sendan no ya kalingka hi bar away nganong if you Jesu arajar snem menshwa ulawan bantiet yang i way pi way amen ulawan bantiet yang aba dia pi kaktin ke jong trai ka ong ngong fi uklam tiet yang i da ka ser na ka rupa ka bajot no na ka basep no har ula tiet yang i da ka dorba ka snam ki jong ula tiet yang i da ka dorba bang i dei ki jong ngi dei ki jong ngim dei shu ki jong la de ngi la dei ki jong bak dei na mar kata ki kon Israel ngan pai biang hagani ka pol menta nganong ifi ki kon Israel ki kamla ban song tho ki dei jong no kaktin ke jong trai ong kila sutanat kata-kata ya ke Egypt what haba kila ya mi na ke Egypt nganong ifi ki kan mau ke Egypt but ki su kemen ya kata jong lo mrau hapo Egypt ken kida kemen palat ya kata jong lo mrau ke jong ki Egypt but kida ong you Moses balai mem shamla ino yangi man shakri yu paro ngi kam shamla ong yame na baka kamba yangi
ban syakri ya ki Egypt kida kran ya kata ka kenten ya ki handa ki kran ha ka ne ka por ba kiladap yo ya ka jing lai lot kim dei shu kim rao kiladap yo ya ka jing lai lot handa ka shu be kata ka jing long rao na dien u paro wan be na dien but habo be na dien nganong ye pi na maru paro ka don ka jing benot nganong ye pi u saitan u benot nam ta jong pi we ba shong hang ne but i we ba pi pe na maru nong te yo ki lek no ki ne kan mau u saitan u dei ba benot handa ka tin ka jong trai kong u blei u bangam fi sakri u dei u blei bum ju benot fina pure na ka stish ki nong room la nong ka ba pra ka khot ka ba lai po ar kong u ta u bam sham la benot wat ya lau khon jong u hi handa la ai ti no ya u na ka banta jong i baro kum no te onum ai lembat uru ya ki baro angi ka bible ka ong hang ne ka da kran shai bo blei sham la benot kan mau kam don ka jing benot hau blei na mau de blei jong ka jing ai u keman ya ka ban ai don ka jing benot harangin finio i ha ka perthai ka don be ka jing benot ya ka ban ai but hang ne u paro nganong yefi ula benot bagi Israel kelami but u wan ban be na shadien but u wan da ka bor barok ka jong u ka bible ka batai ula pendon kam nganong yefi ya kita ki kulai ki busong da kita ki kulai ki bakensai tam ula pendon kam ya kita ki sipai ula wan kum ban lek ban yele tma bat kita ki breu ki bala tang su light marau ban yele ya ka tma bat ki bat fitep ki kon Israel hang ne kem tep kum no ba yele ka tma ro bat haba ki yo i ba u paro u wan da ka bor jong u baro nganong yefi clear shap tiang kim la shu ban so thu kin le ayu ha ka ta ka por nganong fi ngam tep ha ka ne ka por ba don bat ngi bat phi ba pet ngam tep kum no fi long ha ka jing em jong phi yo fi ong pastor ngala pediang yo trai han re man ta fi yo i ba kum no ba kita ki jing ele ki be na den ya phi kum no ki wan ban bot ya phi na den ken bat phi sngo ya la de man ong ta ngam su thu shu yo ngala baklane ban bot yu jisu ngala baklane ba ngala shem ya ka to rai ngala baklane harenga nong ye fi kum ba kine ki kon Israel ki sngo ba ki la bakla ba ki mi na Egypt harenga kwa ba nong ye fi kan mau barabor pi dei kita ki jing kan show bala bore ana fi su thu ya ka dor la jong nganong ye fi finum tieng ye ki jing ele na ma ka jing kan show ka bala bore ka long thik kum to ka shispa wat ka kot shispa ka la ha pa pot thlu pi khana ro nganong ye fi hada pi sei nang ta ro em ka sa hi kot shispa kami her ka dor jong ka ngam tep ha ka jing em jong pi la long kum no yo don bong ni ngami ten nat chu ban pet ye pi kala kami ten nat ban pet ye ka jing ja khlia ban ba pet ye pi hare kan ma ka dor jong pi khlam cham lai her namar pi long baram dor khmat jong trai bat ki kon Israel ki kham la ban song tho Saus pas nem kila long marau hang ta ka bible kong kila linear ber kila yam de ka tabo bleu le yo sngo ye ki kila ye dwai ba kin light hare haba ki yo ka jing palait kim la ban priang ye ka jing palait namar ki kendo ye ka jing e bat ka tin ka jong trai ka kran hang ne haba ki ong ka khamba ye ngi hang ta ka tin ka jong trai ka kran ba ka ong utrai ukren ba do Moses ko ong namar kini ki wan linear ho Moses bat utrai kleme kran bar kini ki pailang Ci shau try kwa ba ni kren ba way by way hare kini kim kwa ba ni kren de ka tau try wan ni kren ba Moses but uong wat shap tieng pi to sange to khmiru ya ka jing penem jongo nga ngolungo haba nga pule ya ka ni ka kentien paro wan be na dien but haba wan be ki kon Israel ki de ban mare wud sakmat hare hakmat don ka duriau basau lala banong bala ban jingin nang ne sate Shillong jingi la ka jingi Namar wan man be unong shon. Hari utrai u klam kran ye kata. Hari utrai u ong ye ki to sange. Wong gom no to sange. Ngakwa ban kran ha ni kapor. Ngam tep na ka ka ba pi shap tieng ba wan be na dien. Na ka ka ba don hakmat ke jong pi. Don ba fisu thu hakmat ke jong fi ki don ke ni kapor. Jong ka jingele. Fisu thu ka ni hakmat ke jong fi ki ni ki sngi ba dang wan. Te kanam de ka basok. Nè ngam tip ki ka ba shadin ka jong pi ka wan man be ya pi na hanu trai ong tang ne ko to sange namar baleng anong if you pa sange kini ki kon Israel klas dang man prakhat da ka jing prakhat ka jong ki khlam prakhat shu kum bo trai kwa ki ban prakhat
Marki kelam perkat syuk kumbau trai kuat ki ben perkat. Lada ki perkat kumbau trai kuat. Kelade ben sung tu. Ha Egypt ngi kam lehi ru em. Si pau tuli ka kelam kawan. Mde mangi bon lam. Uday belai. But uday belai ubi ada yang ngi. Na kita ki puj. Uday belai ubi ada yang ngi. Na kita ki cekot. Uday belai ubi ada yang ngi. Na kita ki jenreng. Uday belai ubi ada yang ngi. Na kata ki jingdum. Uday belai ubi ada yang ngi. Na kata ki jingyap. Jadi ben sung tu ya kata. Harai hang ni nganong fi. Namar ki kelam perkat syuk. Dah kecing sung tu ila dia bad utrai. Kilas nang perkat dah kecing perkat ke jongki. Bar kim yo i syuk bau utrai de uai. Bar haba kim yo i bau utrai de uai. Kim yo i ru ya ke ei baki kilong ila dia ha utrai. Bun sin nganong i pi. Ngi num la ban sung tu. Yu ei ba ngi long la da ngi pat sung tu utrai jongi ulong ubakum no. Lada ka klip mat pi sung tu utrai jongi ulong ubakum no nganong i pi. Lada kawan ke kecing kecing jong pi piala ma sung tu manong. Try jong au long ba krau. Dei nama kata nga si ai ngo ba ki jing sekuri. Haba ka don ka jing ro ba de ka jing mane. Nama nga tip ka jing ro jing mane. Nga pen i tang ka wai bo blei long ba krau. Ngam pen i ka no ka jing ka jonga. Nama tang tang ha ki jing twai ngi pen i. Ngi don ka ne ka jing to ngi ne twai ngi don kum ta. Hare ha ka jing ro. Ngi si ro ben. Manong try jong i. Mo tang tang ki to ka strat to ki jing wai kong ubala. Ngi la roi bo blei long ubala. To ngi la pen pena. Habo soi tan yo sngo. Nga anong i fi kulmar tek mne kuno gini ki ubala pe kita na pleng ke jinge hare ke jingwai hap ke jingwai ngi ro yu trai ngi peni be bu trai long ubala ba ka tin ke jong trai ne ke kren ba kini ki kon Israel ki klam so tho sho ya kata namar bele ki le pet bet tang yu paro ki pet sedin yu paro pet sekmat ke do ya basau bar ki klet ban pet ya la de Lada ki pe ila de ki la tip ki de ki e. Ma kitab Jenesis ka ong. Mala tau ya ubrio. Ha ka jing lasrem ya ka dor ka jong blai. Ki ba mo lada ki la pet tang ya la dero. Ki la la bani i yo trai. Lada ki si perkat rong kumno ngi la mi na ko Egypt. Ngi pai hang ni. Lada la la ban utrai jong i ban pen pai hang ni. Ula la ban pai yang i Shillong ro. Han re ki ni. Hang ni ki la ong be ka jing yap. Ki la perkat be di tang ka jing yap. Ki keren be tang ka jing yap. Ngam tep hakane ka jaka ba pi bapet yo pi kran be tang ka jing yap o ngan sayap o ban long kum ta fish kran be tang ke balong negative ya la de yo fi la klet uai ba pi long na but yo pi bela shakri ro teng fis ngo ngala bakla bang ngala shakri ngala bakla bang shim ya ne senjam ki don ki breu ngan fi ngi tep kila pediang yo try kila shakri yo try kila IT la de yo try hare fitem haden tang ka tu ka ne por pat Kini higi beriuk yang ni ngilarai baklavi mensua ni ngilarai kumno kumtuh kita kipor fi kumno siapa ngop kan mau dan menu ba pengop ya no namar ngau fi deng kidon kiberiuk yang hai tu ji kai ngapai potternet ngapai kemta ngaso ha te ji kai nglasut tunat ba ka to kepor namang ngitip kali cik sakri babon fi bapet kidon bala kelapa mo hadin ka to kan ni kiong ban dah baklaman na kata ka jing so kan wan bait yo la baklaman na Deng la de pen baptis ngala baklaman ne ngala sim tu korai hari ken mau ke ba phi rai nam tau jong trai kam judai ke jing bakla ka de tang ka jing sngo jong phi ba bakla ka bible ka ong na ka kitab Jeremiah na download ka syukore but hang ta don ka jing sngo but ka ne ka jing sngo em ka syukor yo breu but haba ka syukor yo breu em but tau breu no fi urai ba bakla but tang ban la je me la de fi te kini ki kun sel tang ban la je me la de kyong ngilit pai yang si Egypt na Ngilit bar kejat na jo paro. No paro pediang ngi kum rau jong me. Kila perkat de kata handai blai Ukraine yo Moses man ongi ki pailang bakin sange. Bakin yo iya ke buram jonga. But haga de kot ka bakat kandai ka ong. Deu angelu blai ubala juyat haswa ke darah ki Israel ula kenria bat ulayat no shadin jongki. But utau rishon lo ubala kenria na kamat jongki. Bat ula ieng hapdeng jongki. Bat ula wan ieng hapdeng upai ba ki Egypt. Bat upai ba ki Israel. Bat ula long ula o. Bat ke jingdum penban. Ula pensyai menmiet. Menta uwei ru syam ye jan yau ta uwei baro simet. Ka Bible hang ne ke keren. Haba ngapuli ya kani ka benta. Haba kini ki kun Israel kila ya tieng. Haba ki iyo paro. Kila klet uai baki kidan. Haka dekat ka bakat kandai ka ong teu angel ubal juyat haswa ki dara ki kun Israel. Kibla juyat
hak darah ki Israel ne u angel jong blay fitip hang ne ka tin ka jong trai ka ong ba ki kon Israel ki la klet ba ki angel ki jong blay ki don lambat ki namar haba ki i yu paro ngam tip hang ne ka por pi ba pet pi la klet bu blay u don hak liang ke jong pi la klet bu blay u don hak liang ke jong pi tin ka jong trai ka ong ka thma kam dei ka jong i ka thma ka dei ka jong blay gi teng yong i u blay u don lambat nga ka presence jong blay ka don lambat nga hare bangi kendo jing e ngis ngo ba ka presence ka jong blay kam don pe jang ne ki ni ko ni Israel u angel jong blay ba ju don bat ki u tau rishot lo nganong ye fi ba ju don lambat ki kila klet ba ki don kum kata bat ki gan kila klet ba ka don ka presence ka jong blay bat ki but haba kila klet ya ka presence ka jong blay nganong ye fi kila klet ya la de ngam tip hang ni ka por pi ba pet yo fila klet na bo blay don ran kat bat pi but haga clip mat fila klet bo blay don ran kat bat pi ngala ban ong ye pi ka we pi klet we ba pi long hau trai hang ne ka tin ka jong trai ka bakane ka rishal lo kala let ban yeng hapadeng ki Israel bat hapadeng ki Egypt kane ka bajudon hakmat manta ka wan yeng hapadeng nganong ye fi kata ka de ki ka ba snopala hakani ka jaka habanga nga pule ka ong ye fi bakalawan yeng shadin jongki bat kalawan yeng hapadeng upai ba ki Egypt bat upai ba ki Israel ulawan yeng hapadeng dei nama kata ngakwa ban bo ni jingkali u ei u ba yeng hapadeng jong pi bat ki jing e jong pi ada pisuto u ei u ba yeng pisuto u ei ba pi long amen namar hang ne pi yo i kadon ke jing e ba kata ka jing em dei paro bani ka duria wasaw hang ne bitek ini kim tieng duria wasaw kila tieng yu paro hadu kata bor trai wong ngangan wan bani yeng hapadeng but utrai uyeng hapadeng but haba uyeng hapadeng em so pala ba ulalong ke jingdom ya ki Egypt hari ulong ke jingsha ya ki kon Israel anong ye fi ya ki brio ki bala tip yo kres ki don ka jingsha ki ba patip em teng yo kini kla buat nyam ki sngo wila jong ki ba ki don ka jingsha hari kanong no ka jing khawai ba ki don nganong ye fi lada kim pat dio tang bandi tak ro ki ong pat de jing khawai da pa shat de ki kum tu ki pala ban shat hari ja pet ik ti ki brio ba shat ha ki yeng mane em ta kini kila buat nyam kini ta hari la jong pat ban shat kum tu em don kam ka jing yu nganong fi no bala yo yu kres nganong ye fi jidon kam ye ke namar ka men sim jong ka kamen bat ka shat kamen man ka por ka tin ke jong trai ka ong hang ne bo ni ru shalo u yeng hapadeng bat ka ta de ke jingkali mono ba yeng hapadeng jong pi bat ka jinge hato utrai u yeng ne hapadeng jong pi ada utrai yeng hapadeng jong pi nganong ye pi tatar bawan ka jinge nganong ye pi tatar la jinjar sya bawan ka jinge namar pinum la ban ba dalade ya kata kacing pimla ban yale hi dalade ya kita kicing namar balai utrai dan na pedeng jong pi namangi bun sen ngi perkat utrai uyat chaswa jongi ayam uyat sadin jongi ru tang sadin nganong yefi uker yang isau dong kaktin jong trai ngakwa ampen kan mau naga sam chis palai pu khandai khad khot ka basan gong melaker yang na sadin bat syakmat bat melabu yala kekti halor jonga kan mau utrai ubangam pingi syakuri udah utrai ubaker yangi nasyadin bat nasyakmat bat ubo yala kekti ke jong halor jongi bat lada kekti ke jong utrai kalong halor jongi kalong yefi wei bala ban yang yele persya yangi kam don grono ke jing kam don grono ke jing pang kam don grono ke jing jinjar kabala ban yang namar kekti ke jong utrai ke dan kakti ka jong trafik kini ki khon Israel kila klet ya kakti da ba kakti ba ka ken ria shadien anong fi kini ki khon Israel fi kan mau ba la fi kwa ban kawang yung mau ne fi da pet uno ba kawang shot put fi da pet akti ki le ka la fi kwa ban kawang kam sha jangai pi ha ban tan ni kakti kam shadien kat ba kakti ki jong fi dang le shadien kat ta fi dang yo ka bor ban kawang sha kmat de na ma ka ta utrai ukwa ban pen i kini ki khon Israel lada ngale shadien nganyalam ya pi kam shakmat amen nganyalam ya pi kam shakmat ya ke ei ke ba pi pat syam lamut ya ke ei ke ba pi pat syam la soto ngan le ya kata
nama ki kon so bagi poi haduri abasaw kila perkat lakot kat ne sei ngi poi kum ne ngim tep sei ngi ya chu ang ne hada kim su thu dai nama kata ka tin ka jong trai ka pen kan mau naka stich ki nong koren nong ga bashipau upol udah keren ya kan ka chu hi udah pen kan mau ya ki bangai hapo koren bat yang apa dia pi sapangan ni ka duri abasaw ngine pe bat nga kan ka por na stich ki nong kor namar ngamon ba phin tip ko para banget baki pa jongi baro kile long hapo utaw lo bat baro kile ya lang ba ya kata ka duriaw bat lapan baptis ya ki baro ya Moses hau taw lo bat ha kata ka duriaw bat baro kile ya bam ya ka ju ka jing bam ba kan jaman sim hang ne upol ukaban pen kan mau ya ki ukaban pen kan mau ya ki bangai siki nong koren bat yang apa dia pi ba kini baro ki balaya yat hak ta kaduri aw basaw upen kan mau ya ki ba ki baro ki lalong hapo utaw lo keburam ke jong blai ne hapo ka ti ke jong blai bat haba ki la yat nang ta ula pani serim ya kata kan ila yat lang ba ta kaduri aw bat lapan baptis ya ki baro yu Moses hau tahu lo bat hak kata kaduriau uwan ras non ye ke kentien baptis upani seriam ya kan ke jingya jong kini ki kod belayu tak tin ke jong trai ke kran hang ne namar hak ni ke jaka nganong yifi kadon ke jingjia ke bakini ki kon Israel kim kwa ban yai lang ba jing pen baptis ki ong ibiang bangin le biang sedien ki pediang ba ye ke to ke hikai ke bana sedien na ki ong ngim kwa ban le kini de shakmat hadu trai wang ya sakmat ngakwa ban yalam ya pi ngakwa ban yalam ya pi bat nga aingo yu tra ba ngapuli nang ni sakmat hoi ka por kam sha ban puli hare ngakwa bila fidon na ye fila fin puli pi bila ne fila ban puli fin yo i bahaba kini ki konesal ki ya nama broshmit kala mi kata ka leher ka bajur nganong ye fi kadon ka leher ka bajur nganong fi hoi ba ngipet ya ki tens commandment mo ki film ngipet ki surak ti suka be kamlong kum ta habis pulih po Bible hoi kila la kat balai kila kwa ban penisurim hane ka kamlong kum ta hane ka Bible ka batai namar bakal kala be bar haba ka tagal kala be kala kat ya ka duri awar liang om tangkata kada perkyang sendan ya ka jaka yat namar lada kamlong kum ta klalai ben dewi kendo ka bakti bar haba yat ya ka kendo ka bakti nganong ya pi sadak bet fin kan mau ka cat lajong ru kerben kat befidang ya pi haban pen kod nganong yu pi hada ka Bible ka ong namar ta ka ba be hadu ka la pen kyang wat ka jaka yat bar haba ka kyang ka jaka yat haba ki kon Israel ki yat lang ba ya kata nganong yu pi haba ki yat lang ba kata ki kamdan kamban ra kanono ka jingkya jong ka duriaw kamdan kanono ka dak ka shin jong ka jingyat ka jat jong ki na kata ka jaka baka ktin ka jong blay ka ong habo paro uyo iya kata wang ngirungin yan namang kabaling ako aban pen mau hang ne pi kata namar ha ka jing pen baptis lapan kapat yu brio pasti sen bo brio ula kapat hau trai kata ka berim jong ukam dan shu kadak bat kam dan shu ka jing kan mau baladang ngidang kan mau ya ka berim nganong pingin laban ya sakmat namakan dan jing berem dahil nama kata utara, udah pernah kiang ya kata jaka bakiniat, bakinum kan mau syu baglaju dai ki marau, kin kan mau baki dai tang kita, ki bala jet ki jong blay, baru blay ulah say ki, bon pelong ki naki ya kari, ano fikalong ka ba manaki marau on mi kari, ano utara o ngalong utara bala bale ya kata, barang ano fi habo ki yat nang ta. Kamdan syu kanono ka dak jong alinti yat jong ki hanay ka tin ka jong balay ka ong habo paro ang ngarong aniyat lang uperkat ngarong ala maniyat lang niya kata para habo persyang maniyat nganong ifi ka Bible ka ong yu Moses bunra ay kakti bat ka kawan biang para haba wan biang nganong ifi paro bat kisipay ki jong ukiyap bat hado mentang nganong ifi ki rustat haba kilay banwat nganong ifi ki syemtang ya ka dak ka syen jong ki paro jong ki Egypt Kim Shem ya kadak kasin jo ki kon Israel. Namar ublay ko aban pen kan mau. Ya kani ka way.
ya ki kon Israel ba phim dei shu ki marau fila dei bala lai loi kalong kum juru yang ha ba dia phi fite ha ba ngiyat nganong ye phi ha ba pen ko ngu yo trai nganong phi ha ba ngiyat nya ta do ru kyang nganong ye phi anom pen kan mau shu ya ki jing long barim jong ngam tep ngilong ki ba kum no mon shwa hari kan mau ka wei ha ba phi la yo trai nganong ye phi phi la pdiang yo trai kadam dan ka dak shen jing long barim jong phi lada phi dang em hai te jing long barim nganong ye phi ka ba mot phim pat pdiang yo trai lada fila day breu ba pediang yo trai ke jinglong barim kam dan sho ke jinglong barim kala light ganong ye fi lada don ba ko ban wat binya ye ke jingim jong fi kim shem sho ke jinglong barim ki shem be tang ya ka ba amen hare ganong ye fi lada ngi ngimpat IT lot ye la de yo trai ha ba ki wat am kin shem be tek ya ka barim jong ye de ka thak ba bon ha ba ngapet ya ki documentary ki lich duri ba sa ban wat ki lap man ganong fi ki shaka jong kita ki kali kulai jong ki Egypt ki klam sham lalap ngadong yefi ke aka mo ne ki jan jong ki kon Israel ne ki aka ki tiar jong ki klam sham lalap kadaw bale utrai kwa banong yefi man bu kanong ka dakashin bakla jude ki marau nganong yefi hakas klip mat haba nga ma pingi kalak bomot trai wang ke jinglong barim kala lek no pada kami ke jinglong Nongthymmai kalawan amen utau breu barem mulayap baru breu Nongthymmai em gang amen ngim dei shu ki breu ngide ki breu Nongthymmai amen namar balengi wan ka jinglong Nongthymmai de tang ne ga daw fite kini ki kon Israel kinum la ban yan ngno fi re wasau lem da de kini ka rishot lo ka wan sadien bat ka be yaki ban push yaki yat na khmat wanum yat sadien nganget babun ha ka to ka por ngno fi ba yat re wasau na chu muddur ha ka ne ka por nga man fi ro kalong kun jo chu pakhat fi ban yat po dur ko ngi ka kat ban yat kam de ka so ko ma te ki jakat arai kaman sim ngan ya chmut ko gawan ngano fin ha ka jabieng breu ta nganget ngong yu fi ka chi shop tieng ta ka don ba hare namar ba ka don ka ta rishot lo na dien ka push ki yat khmat sa dien dak jaka yat nama ka don ka ta ka ba push na dien ngano yu fi try ha ka ne ka si push fi ro manong ko khon yat khmat wanum pai ek tu ki chinga namar ngayeng manga hapdeng jong phi bat ka ta ka chinga amen wang ayeng mga hapadeng jong pi bat kata kajing to ya chakmat wanum pet sedien ngamudur ha banga puli ya kene nga suprakhat lada kamdan kata ka rishot lo sedien ngasu tho tangan ne ka we mga puli mga pet e ka jinglong jugi kon Israel banga nget kini kinle phai byang kinle dem ha ki kichat jong paro ban pan map banong paro map no ngi Moses bayalam ndai mangi ngiligim ko alit nyo Moses wang ya chi yaklipan kser ngilipan kan bong kin keno bay nyo Moses namar balay ngapai ikon Israel kidan kata ka jinglong balay fitep pat umbe tingkul barok ngedan namar barok ngiminu Adam defi ubanang ban keno syaki way Adam keno ino kabriu baru uang be able kini kabriu ba me ai direct keno be uble di mame ta pun song khai nga ba kani di mame nga nong if yang ni kini rake kalipan mab de Moses kin kenobe bu de Moses rena marbo trai dan sedien kimla te melipan map ro nga no fi kumni ba pi long ro de na mar trai dan ba pi ti sa pi la kwa ban pai dien biang ta pi kwa ban iu biang re trai yeng ong ko khon nai pendam ya chakamat ngam tip ki jing ayu fi dan ne to tip ka wei bu trai dan ba pi bat u yeng ha padeng jong pi bat kita ki jing la da pi IT lot ya la de trai wang ka thma kan de ka jonga kanam de shu ka jong pi trai wang ngang an ye le la ba ki jing so jong pi ki wan kum ki jing so bat ki kon Israel le trai wang kan mau ku kon pi de tai jing kan show bala buri ya ka banga ngala sham ya ka banga ngala thiet da ka dor ba ka snam jonga pi de jonga unum dan menu balaban kata ya pi kamdan kono ke jingpang ka balaban kata pi kamdan kono ke jingduk ka balaban kata ya pi kamdan kono ke jingya pat ya prah ka yeng sam ka balaban kata ya pi nama de manga ban tai biang ya ka yeng ka jong pi de manga ngaso ha ka ni ka por don ba pet ha ka ni ka jaka pi sngo ban le ka put lang yu lok jong pi ko mo le lok trai wang wat le ka khon ka put kam de ka jong pi wong to duai bulok jong film kala ka bamat IT yala de ka ktin ka jong try ka kran hang ne na kwa ba nong yipi ka kran hang ne bu try u yeng hapdeng jonga par ka ching e jonga hapdeng ka ching e jong pi bat ma pi yeng u try ken u yeng u try bu try wong ya chakmat teng teng anong fi haba wan ka ching e le ngis ngo ban kut no ang ta hi
kat ne hingin kon hanu trai uang ngak lam thau fi fin kot kat ne nga thau ya phi ba ke ka banganga ai ya phi ya kata ba phi la ban the lot ya kata ka ba phi la ban ai lot shaki we pat kan badu baman kwa ya ke ka bangingin le ka ba trai la ai hangi dei na mar kata bun sen uan ra ki ching e bangin klet ya utrai ngin kan mau ya ki ching e bun sen mo ngi sedang tu ching wai tu ngin klet no ila de ngin kan mau ya utrai hari bun sen ngi kan mau ya la de ngi klet no ya utrai ngi ruai tu ching wai mo tu ngin klet no ila de ngin kan mau ya utrai hari bun sen ngi kala khong pong man ngi kan mau ya la de ban ya utrai hani ke si lama kan ke ching kran ga kwa no fi kan mau ya utrai ula le yu nam ta jong fi kan mau ya kataมันชัวพิมลองไอเอรูแอมอุดตรายอุปลองไอฟิกัดเนมันตาแต่เบลัยมันตาฟิสโงมันกรันเดียนพิมลองไอเอรูแอมแล้วพี่ประคัดในไอเอแบบพี่วันพิมได้ฮอบปลองกุมเนรูฮันเดตรายบลาปลองฮันเดจังน้ำมาร์นี่จริงเอฟิสโงมันกรันเดียนตรายอุองก็คนงันเยงมังอาฮับแดงจงพีบัดกตาก็จริงเออุตรายมันก็คู่ยังไงลำบากอันนี้ก็เตียนกันอย่าโดนประเภทหักอันนี้ก็ปอร์อย่างนี้ก็โปรแกรมพิมปัดประเดี๋ยวอยู่ตรายai cái đấy cái gì bà pin bèn yêu trai cái đấy cái gì cái bà u trai khót ya pi uang là qua ya pi có khôn nằm ở pi đây cái ta cái chính cần show cái bà la buri cái là qua ya pi cái là đòn hàng cái này cái bỏ pi bà pet pi số thu bà cái chính em là chồng pin bắt IT show trai pi số thu hấp bèn cái đấy cái chính he pi ngô tinh tinh bà pin nhảy nọ bà cái ta cái chính he hi pin pai nọ cái này cái gì trai uangวัด lẹ cái ta khôn pai chẳng àวันchẳng à ở đây phi long kum kita hakan ni kapor manta fi don kam yu trai ngini duai hakan ni kapor na kabanta ka jong phi ka kwa phin khabrib ki khamat ki jong phi ba pet hakan ni kapor ki kwa phin khabrib ba ki badon hang ni tu ngini duai lem hakan ni kapor ba ngi ngai u trai un pedem un pen kala un thau thmai un weng ki te ki jing e le ken hallelujah trai ngi wan hakan ni kapor ya ka ban duai a trai ta we ki ba pet a trai bet hakan ni kapor ka ba manta try yo kidon hapadeng ke jing le atry hapadeng ke jing kundu ha ke jing em ke jongki hapadeng ke jing shem jongki te ke jing ha ke jing em jongki try ngada dwai ha ke ko por ba me men yeng hapadeng atry jong ke jing but maki ke nya try ba me men le ye ke kamba ba kin light na kata baro atry ba kin pai sedin han kin pet sekmat kenya try kin be percaya kata ka dak kenya try melong utry ubala ban shania kaktin atry ko ong atry nginget atry be ya kata try kin de yo I ya ka buram ke jome kin de yo I ya ke jing isun ai ke jome ki kamba bat ki dak khala ke jome kin dia weng atry ki jing pang yo ki don weng ki jing ele ki don try thau thma ya ka long ying ka long sem kenya try pen kya ya ki atry kin de yo ya ka jubab jong jing dwai ke jong ki atry ha ka ne ka por ka manta ba ki pai shame ngara dwai ngara kurku ya ki ha ka ne ka por ka manta ha ka kerteng ke jong Jesus amen but amen